dare ngapir khatang ya phi kajing kendu jonggi kalong kum kajing post new by tinna gai dia pida kamin sim jonga watla kapir thei ka killano Kasngi bapi khuslai ngadon ban kirshan ya phi kajingi junga kan im jahire kan ne juno gai dia pida kamin sim watda kapur thei ka killano ngasa himre bat phi ha ka jingi ya idlang ha ka jingim wathaki jinge ba jingmen nakular ngan nieno ya phi hadu kabakut kalinti gai dia pida kamin sim jonga watla kapur thei ka killano